ngai ngu yublei hakanika por jen ka si na mar ka por ka kodor ka ba ngayo manwan shaphi ki ba shet snutnat ban sngam ik khubor ka jongblei na ka por shagoi pat ka por ngai kublei roi phi baro haga karta utrai bro nong panim ujanga jongphi ujas quest da sngam da sha skor ba ayu blei don ban kren shagaji im jophi langba ka ne ki banta ya ka ba ka KJP assembly ka labo ya kanika theme jongka jingseng samla ka youth week youth sunday sumar yo philong ke sharak balatap ka balapan shong rim naga gospel ka kumulokas klomba pra kat khot ka bakhan riu ka ktin ka bong kumni bat omdon ubriu haba ula thang ke sharang ubatap yaka daukhiu lani ubabu hapo ka jingthia Henry ubu hagadeng penyeng sharang pagita gibarung shapo kinyo I yakata kajing shai kani gade kantin yakaba ujisu ukren hakapor kaba udang don shakani kaperthai ukren hagi senran chung hagi breu shapang gani ge sharang ukren shapang ge sharang balang bang gani ge sharak kaba ukren kene gede ke ek ba ujisu ukren ka bakren shapang ta gaji im gab kanjam sim shapang ta gaji im kristan ga ba shisha ba kum kinong bot jong utra jesques ngilong sha kita kum ta ka sharang hagaba kiwe kinyo I na gaji im jong abat jong phi namarba ke sharaki ka ajing shangi tip kata Jesus ong pi pilong ka jing shai mga ma pi ngilong ka jing shai ngilong kum ka ka sharang ikabaw Jesu la kren hangni ban pen shai jaga jing shai ka jong tra Jesus khanang ba kiwe kinyo I bat ba makiru kinbot kinyo I banya hakata galanti ka ba kidei banya kita ka dei galanti ka jong tra Jesus galanti ka bakhim kini ke theme ko ong sumario philong ke sharang balatam hangning yo I kadega kentien ka ba ke kentien ka ba keren yang ai phi hakaba ngide mana sumar baha ya kene ke jim jonga bat jong phi ngide mana sumar baha la ka jong jim yo ba kata ke syarak kaba don po jangi kalong penban kaba klem jing shai kalong penban kaba latam bakiwe kimyo I jing shai na kane ke jim janga ba jong phi keketin sumar ni ke keketin maham keketin kaba longru ka hukum bakadei ni bangin pej baha ginyo I bahai le bangin check bahai le hatu ngitap ni em kata syarak jungi yo esi ngitap ya kata syarak junga spibat baki weru kimyo I ya kata jing shai baro ngait scam na pedang jing nitip ya kata syarak uji su hang ni wong ukren chupang kata syarak ke syarak kadai ka ba kibru kibron kam tam haki por ke bom menchua nado kipor men barim nado ki apartment janga jang phi ki bahing sam janga phi ki penon kam ye kene ke sharang namar bah ki por mum sha omdon light kene electric kam don te ki don kam da kene ke sharang khanang ba ki yob an penon kam tam ha ka por ka badom te ye kene ke sharang kene ke tiar ba ki bru ki penon kam nado ki por men barim kene ke tiar ka ba yarap ya kibru kamtam ka por men mit ban yo jing shai lada ka dei ka lek ka wan lani kamtam ha ka yeng sam ha po yeng po sem padi ka ne ka sharak hi la penon kam baro la penon kam hi de ka perthai baro badang don haduk gini ke si ki badang yai penon kam ya ka ne ka sharang khanang ban yo I ban pendep ki kam ki jam ban le ki kam jam lani ban yai ban yang te hang ni ujis ke saba ukren ni ke sharang ukren ro ya ka jinglong ke jim ke jinga bar ke jong phi
ukren bamanga mapi ngilong kata ke syarang bat ladangi ngimdon ya ketin jomble ka donon aka jim jangan spi nginom la bangilong kata ke syarang ban tebe kata ke jingshai sekiwi pan kimet se gi bokodor ngikit mau na ketin jomble naga jingroi sam bau shikri jomble wong ukren Jepang kata ke syarak wong baka ketin jibe kalong ke syarang ya ki kijat janga ngisngot hu baka ketin jomble kalong ke syarang haka syarak ngiyo i larga ni ke syarak ka klem don pniang pniang kini syarak kanom me kata ke dingin suka kanom la ban pensyai haka ji im jonga jong piru kede kene larangim don ya ka ketin ka jomble ba larangim don yo matsie bokho jomble inom la bangilong ka jingshai man pensyai ya kata ke jingshai ka jomble bat ngisngot hu baginan kam ya ketin jomble kena bangin la melong syarak ka shisha ni imma kede gisi ke ba bon apdeng ki khon kristan ki ba kam yeldi ba kilong ki kristan handre ke ege bunyo i kalong ba kitab no ya ta ka syarak jongki da ki ege bukan japar thai kitab no ya ta ka ji im jongki ku ba kitab ne ke syarak kitab jaga taga ji imchki da ki eke ber kirong phong jongan ke berthai bat kene ge ji im jongan chpi ka ba idon kam begin da sumar bha bangin kam begin da check phai di hato kata ga jinglong ji im jongan chpi ka bangi iman ka berthai ni tap ya kane ni pensyai ya kane namar don sibun ma ki khon kristan hagini gisni ki batam ya ka jingshai jong gospel ki bom tre ban yalam ya ka gospel ka jong tra Jesus Christ ki balen ban sakhi ya ka gospel ka jong tra Jesus Christ bunsin ngilong ki syarak tang hapo yeng mani tang hapo ki saw konro jong ka yeng mani tang hakikam nyam ki kam rukom tang hapo balang re andang ngilami syabar Sika ofis jaka tray hakanu nuga jaka kabas ngusi krong babon ki khon kristan kitab ika syarak ka jongki ki khlem pen me eka ki khlem pen shay eka ka mut ma ki khlem kren ka tin jomble ki khlem kren chapang Jesus Christ ki khlem yalam ka jinglong jikim chiki kalong mar da khongpong bat ka jingmut kalong ba kitab ya ka jikim chiki kalak long kumba ka ketin jumlah ka ong ba ki phla ba ki tip yanga hara ki leno yanga ni phla chika berthai bangilong ki kristan handre andang ila mi pat chika berthai ni tap no ita ka jinglong ji im jangan chpi ni khlem pan pau ya ka jinglong ji im jangan chpi bangilong shisha ka ki kristan ki ba shisha ki don chibun ma ki khon kristan ani ge si ki batam ya ka ji im joki da ki ege bukan jabar thai daga pop ki batap daga spa daga pho ki batap daga jingdon daga jingem baru syaitan ru yolat bahamat ban pen mala ya ki bru ha ki ni gisni kana maga jing shai jong tra Jesus Christ kanam teng shan ha ga ji im jong ki babon bha ki khon kristan kani ka bentana ka tin jumle ni ka thim ka khot yangai phi hakaba kum ki khon ki jomble kum ki kristan nimdei bantab yaka syarak hagan ke im jenga bat jongpi handre ngidei ban wen ya taka jingtam bat man pensyai ya taka jingshai ujisu ong pi pilong ka jingshai Matius san khatsau haru kanriu ong tu pensyai ya taka jingshai jongpi syaka berthai kibriu kibron kam ni ka syarak dei hakapor menmin dei hakapor badong bakim yo isu bat kalong ko jo aga jim jangan japi bangin long kata ke syarak lain kata ke jing syai om dei e haga jaka ga bashai harga dei haga jaka ga badong kan jaka tre jangan japi ke jaka ga badong ka office ka bapidon ke jaka ga badong
kabadom ka keren ni kapom ya ki bru brang sha tem raw ha kapom ka school ka ba village ki babon ki misi ki ba kodor ki para student ki dei ki padang don apna ga jingdom namaru jisu ong pi pilong ga jing shai ka parthai wat long jing shai tang hapo yeng mani anrei long jing shai haga jaka ka badon kam jing shai ka jaka ka badon kam jing shai ga ka jaka ka badom ngidon kam ga syarak ngi penon kam ga syarak de ka jaka ka badom na kata ga daw ai bagane ga jing shai ka jong ukris ka jing long ga jong u jisu kan pau na ga ji im junga pi ha ga jaka ka badom ai baga jinglong ji im junga jong phi kabai dedur karum gospel ke jong tra Jesus kan pau syakata ka jaka ka ba manga ma phi ka ba ngi don hakata ka jaka ka ba dom ba kibru gudang im hakata ka jaka ka ba dom ka tin jumle ko ong ipsos kalnong basan khot bang prabat khandai namar phila julong mano ka jingdom remanta philong ka jingshai hautrai to ya ti kum gi khon ka jingshai barok na pedang junga spi hakipor ke bomusha ngila im sha ka jingdom ngila don sha ka jingdom hari menta na duk khidmat ka bangi phai shotra Jesus de ka jingla ka bomun kala don ka jingsha ka jim junga spi ngila long ka syarak bantbe shigipat kimit sigi bakodo sikita ka jika ka badom namaruso junga jingsha ulong ha ka jingle bha bat ha ko hok bat ka jingsha paro uso junga jingsha ulong ka jingle bha ulong ko hok ka bangi im kat kum kamon jomble bat ka jing shisha baro kam don shu ta ka jing thok ka jing syukur kum bangi kren kum tangi im shika parthei kum bangi phla kum tangi im bat lara philong shaka ta ki khon ki jomble im ga ta ka jim ga bolong ka jim ga ba phile ba ka jim ga ba phiya ka hok ka jomble ka jim ka ba phi im ha ka jing shisha ha baro ki por jong ka jim ga jong phi ban long ga jing shai kam dai e tang ha ki saw kan ro re kham tam e ha ga chaka ga badom namar ku bang ong man tan ni ka syarak la penon kam ha ka por man miet ha ga chaka ga badom ban tebe jing shai ban ai jing shai khana bangin yo i bangin lei na ka ta ga daw sumar baha pej baha yit baha chek bhai le yo ba ga jing long ji im jang spi ka khem long kum ka syarak ban tebe ban ai jing shai yekiwi pat ki mchi ki bakodor nalu ka tien ka thlik ke jonga jongphi hadu ka yat ke yeng ke jinglong ke jim ka jinga ka jongphi wat ai bangin long ke ki khon ki jongble ki balen yu ki ba penle ran ka karteng ke chu here tu ai bangin long ke ki khon jongble ki ba im ka ta ke jim ka balong kat kum ka mon jongble ki ba im ka ta ke jim ka balong sha ka ta ka jing shai she ki babon bha ki mit sing ki bakodor wat bure yu Jesus naga ji im jongphi wat bure yu Jesus naga ji im jongphi henry pen pau yu jisu lengba ka ji im jongphi man laga singi daga ba phiyala phi phlai ka gartang ju phi kar ga ktien ju se ki prolog par jor jongphi hakanun ga chika ba phidon bat daga ba phin pau daga jinglong ga ji im ga jongphi namar ga ktien jomble kong la thau yangai phi hagadur jong ublehi namar kata kadai yangai phi min pen pau ya ka jinglong ble ya ka dur jong u ka bu ya ka jinglong jong u man laga si langba ka yat ka yeng ka jinglong jim ka ktien ka thle ka junga ba ka jong phi namar ka ktien jomle kong rom nang kong khat kan dai kong ba u ble u la pen pau ya ka jinglong jong u langba ka jing im ka junga ba jong phi ya ka ba man laga si ka banging im ki brew kin i tho yo tra Jesus de langba ka jinglong ka jim ka junga jong phi ya ka ba phi philong ka chithi phi philong ka blo phi philong ka jing ubi ka jong utrai Jesus ka tien jong ble kong larangi pule nang kong segi thang segi thesalani kalnong ban kong kat khot ka ban riu ha do ka ba phra ka tien jong ble ka ong hang ni ba kini ki kristan ke badon ha ka balang ha thesalani kini ki kristan kilalong ka nuksa haga jingej ke baki kingej hau Jesus wapsol pol ong te pila jialong kinong perthobot yangi bat yo trai haba pila pediang ya kata ktien hapreng chibon ke jinjar daga jikmen umen sia makhot bakumta pila jialong karkom ya kita ge bangej baro hama ka dunia bat hakaya kilalong karkom haga jingej ke baki kidon
Makedonia barok kelio i langba ka jinge jong kini gibru hagar khot bapra namar napi la sawano ka ktien ka jong utrai tang ha Makedonia ban akhayan re hagar jaka barok ka jinge jong phi ka basya uble ka la priang keleng ba don kam syu yangi ban keren ai kini kilalong sya ki klem tam ek ta syarak ka jong kini ki khon ki jomble ki parabangai ki beron apa ka balang taselani ki klem tam ek ta syarak ka jong kata ka ktien ka beron po jong ka kapau shabar ka im la baga jim jong ka jinge juki ka pau ka berthai ka ktien jomble ka sawan na ga jim juki malaga sni baru opsor polang ni don kam shu ban kali shapang jupi namar philapen sapriang ya ka jinge ka ba pipidon ba ka ktien ka jomble ka beron hapo jong Kadai kata kaba ublei ukwa na kani ka jim ka jingap ka jongpi haba ublei utawe ngai pi haga dur jong uhi kaba mut haga jinglong blei jong ukwa ro bangin im ka jim ka papan pau ya ka jinglong jong man lagasngi bangin long kita gebru ka badap daga jing snei bangin long kita gebru ka badap daga jing i bangin long kita gebru ka badap daga jing sngorit bangin long kita gebru ka badap daga jing yamap kiliang iwewe daga jing sngotu jimut iwewe bangin long kita gebru ka badon daga jing jamno daga jim jungaspi ka jing le baha ka jing le spon ka bomal lagasi ke badon ni ka bor halade kadai kata ka ba ublei ukwa na ka ni ka jim jonga ba jongpi WhatsApp ya kata syarat sumar bah yo ba pilong kita ki Kristen tang ha kanam Henry kibri ku yo EP ba pi imbat bat ka ni ka perthai ai ba jinglong jim jonga jongpi kan long ga jim haba kibri ki page ngaspi ki commit ngaspi haba kibri ku yo ngai pi bakin yo ga jing sha ga jong tra Jesus bakin yo ban ya lanti hakatal ti ke jong tong Jesus bahaba kibri ku yo ban ya syong ban ngar phi kin yo sngo ya ka jing sawa na ka ktien nak sintur jang spi ya ka ek belong ka jingar khu na ka mata ka chi im jong ki tu ya be shaprang ku ki khon jong le tulong ka syarat ban tebe ban pensyai hakat jaka ka badom khna ba kweru kin bot kin yo ban ya hakatakal tiga ba mga mapika bangiya kita kadai kalan tiga jong utra Jesus ublen korku